Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. U Bah Westmander Lyngdoh, uba la shah thung ha u acting Syiem ka Hima Nongspung kum u administrator ïa ka shnong Lait Nongrem, u la ong ba ki briew kiba pyrshah bad kiba rah placard ha ka sngi ba u leit ïuh kjat ha ka shnong Lait Nongrem ki dei ki kynhun jong u rangbah shnong ba la shah suspend, kata u Bah Scandius Kharlynnai. U la ong ba u leit sha Lait Nongrem kum u administrator lane u nongpeit nongkhmih ïa ka shnong, namar ba ym don rangbah shnong, khnang ba un ïoh ban pyntyllun ïa ki kam kiba ïadei ïa ki skhim bad kiwei pat ki jingmyntoi ïa ka shnong. Hynrei ka mih pynban ka jingpyrshah, bad haba u kylli balei ba ki leh kumne, ki jubab ba ki pyrshah ïa u bad kim shah ban rung hapoh community hall jong ka shnong. Hynrei u la ong ba ka community hall ka dei jong ka shnong bad kam dei ka jong ki riew shimet, bad kumta kum u administrator u don hok ban rung. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka 18 tarik u Naitung 2025, ka la mih ka jingpyrshah bad ka jingrah placard ban pyrshah ïa u administrator. Hynrei la lah ban pynjem tad haduh ban da poi u BDO ka Sohiong ha ryngkat ki pulit. U Bah Scandius, uba ka samoi treikam jong u kum u rangbah shnong kan kut ha u Ïaïong 2026, u la shah suspend noh ha u acting Syiem ka Hima Nongspung, u Pa'im Kyntiewborlang Syiemlieh. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh ïa ka jingwan kynduh jong phi ïa nga ha kane ka por, shaduh sha ïing mo phi la wan. Te ngan batai ïa kaei kaba ka jingjia hangtei hapoh shnong Lait Nongrem. Hooid, nga dei u administrator. Te la jied ïa nga na ka liang ka hima, naduh u Syiem ka Hima Nongspung. Te nga dei u lyngdoh nangne napoh shnong Lyngkhoi. Te kum u lyngdoh hi nga hap ïa shim bynta ban ïatreilang bad ka hima. Te ka hima ka la ban shet ïa nga kum uta u nongpeit shipor na ka daw ba ki don ki jingshah complain ïa une u rangbah shnong ha ki jingpyndonkam bakla ïa ki lynti treikam jong u. Te kum ban ong noh shipor kum u administrator ban pynïaid ïa kane ka kam shakhmat. Te ha ka jingïaid lynti ki don ki skhim ki jingïoh jingmyntoi ha BDO bad paidbah. Te nga la pyrshang ban lum ban lang ïa paidbah ba ngan ïoh ban ïa shimti ïa kita ki jingmyntoi. Kyndit kynsan ka wan ka jingpakhang na ka liang kitu ki team jong u rangbah shnong suspend. Te nga dap da ka jingsngewkhia, nga lah ban ong ba ka jingleit jong nga hangtei ka long ba ngam leit na bynta jong uno re uno ruh. Nga leit na bynta ki paidbah baroh kiba don hangtu hapoh shnong Lait Nongrem, na bynta ban peit ban ïit bniah ïa kaei kaba ki jingduna lane ki jingdonkam katkum ka jinglong jingman u paidbah hangtei hapoh shnong Lait Nongrem. Te kynsan la shu pakhang lynti noh kumtu. Te nga la kylli ki, nga la kylli ïa ki, nga ong kaei ka daw ba phi leh kumne? Ki ong ba ngi sngew pyrshah jur ïa phi. Te nga ong ha kano ka rukom ba phi sngew pyrshah jur? Namar ba ïa nga la phah da ka hima halor ba la suspend noh ïa phi. Hato phi don kita ki jingshisha ba phin donkam biang ba phin dei u briew ba don bor? Ki ong em, ym don re. Te nga ong na kata ka daw nga kum uta u briew ba la shah ban shet ïa nga da ka hima ban long kum u nongpeit nongjngoh shipor ïa kane ka kam hangne hapoh shnong jong phi. Te ngan pynïaid beit shakhmat, ngan pyntyllun beit ïa ki kam ha kano kano ka por kat kaba nga rangbah ïa kane ka bynta kaba mynta. Te kynsan ki la wan syndon noh ki bor jong ka aiñ, ki magistrate naduh BDO. Te nga la ïakren ïa ki, nga ong ba nga hap ban rung hapoh miej, hapoh community hall. Na ka daw ba ngan ïoh ban ïa shong pyrkhat kam, ngan ïoh ban buh ki jingthoh jingtar mo, ban sa ïa treikam te ngi donkam ïa kita hi. Te ha ka jingïapyrshah jong ki ka long ba nga la buh hi ruh wat ïa kata ka jingkylli. Na kaei ka daw ba phi mut ban khang ïa kane ka lynti ïaid ba ngin rung sha ka office treikam. Hato kane ka office treikam ka dei jong ka shnong ne jong ki riew shimet? Ki ong ba ka dei jong ka shnong. Te sa kaei pat nga ong mo, ka dei jong ka shnong te nga dei nga mynta u nongbat ïa kane ka kam. Nga dei nga u administrator, u ban pynïaid ïa kane ka kam hangne hapoh shnong jong phi. Te nga lah hi ban leh kat kaba nga donkam. Ryngkat lang bad kine ki riew rangbah, ki dkhot jong ka EC jong nga. Katba nga dang bat ïa kane ka kam, tad haduh ba ngi lah ban ong ba ngin da ïoh da kawei pat ka sur kaba shai kaba ngi donkam lang na ka liang ki jong phi ki paidbah nongshong shnong, haduh ba ngin da ïoh ïa uta u rangbah shnong uba pura sa shisien pat. Kane ka jingthung ïa phi kum u administrator ka dong naduh nano haduh katno? Ka jingsdang ban ngin shimti ïa kane ka kam ka long naduh 20 tarik June, mynta snem 2025. Te tad haduh ba na ka liang ka hima kan da ïoh ban ïa shong sani bha ban ïa pyrkhat ïa kane ka kam. Ba haba ïadei bad ka jingdonkam katkum ka jingdonkam u paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong. Bad ngin sa pynbna da kumwei pat. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.